KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat baganet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi Lingba kisor jingruai ki petiang na ki kaitor baper la pelong ya ka jingalang ken mau ie ya ka lingko sngiam ka baningkong jong kaitor bapau na ka rikhasi uba ar warok pede la pelong ya ki jingalang ha plau yeng jong uba warok pede ka badan ha mau ngap dukan ki nong ruai ki le shimenta ban ruai ha ka te jingalang ki ken thup ru ya uba Anthony Kongwang ka kong Alisha Pingrop lembat kiwi pat ki nong ruai ki badang shus dang kieu kum uba Gabriel Maulong bat kiwe nasdang ki jingalang da jingruai na ka khon khat do jong ba ar warok pede ka napi sun ka bala thau kerpang ki jingruai na ka bentau kpa jong ka na lor ki jingruai na ki kaitor la donru ki jingshat na ki samla ha ka ba kinoi shimenta ki la shat da ki jingruai bala ruahi da ba warok pede la ban pen kan mau ba haus nem bala dep kari khasi jantia kala du no arngut kinong ruai bapau jong kari kata uba warok pede bat uba rana kharkongor uba warok lakhlat no aha kamit jong khat khandai tre ujumang ar hajar arpuai kat ba uba rana kharkongor pat lakhlat no aha ka arpuai tre ujumang ar hajar arpuai kata tang arsngi hadien ka jingkhlat no jong ba warok la ruban pen kan mau ba ka sngi tep ye kita ki arngut ki kaitor jong kari khasi kadai ha juk sngi kata haka arpuai tere ujumang arajar arpuai kawan kawan hating kasau kasian inda pantai pang ya cimot ule bakrau na tromat pian la kum jing pos liu ha jing bom poi berkat ye ma jing slong si halarung pai compare la da ki ni baro ki wanja jing yit kashle hamala u o ba dum dan serwe ruwa crowd jing ye chong pi yang iku papa but how did all up brown no sakalingi ngenum relensiam nabangi te shai pi don bat ni nadu menta shadow kalaway abi jing suk ngala thasai ngan ri burong ngan yai ken mau dgong ugen jriksa bala tesong badem marwai ngatmang ngablau Perdei klemapi dai kari klau Perdei klemapi dai kari klau Kaman baju kadai kajong urang yarkan unong pralenti kum kamu orsian balapan pau junom kan sadak hauma bane marwai ngatmang ngablau Perdei klemapi negari klau Perdei klemapi negari klau Bansa marwai ngatmang ngablau
Perthei klemapi dai kari klau Perthei klemapi dai kari klau Yakipor balalay pilmo What does the picture bahkan Bye, sige doon. Bye. no nabi kasih nagoy labor bepidan klentin kai kisailun buat bagiaki jusito ban kersyaki andun pun sin haji im jong pila sya jinjar klem don bala ban yoi pia sajar jar Let